Ngi la ju ïohsngew na ka por sha ka por ba U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba lah baroh. Bad da shisha namar ba u lah baroh, te dei hangta ngi im, ngi long, ngi bit, ngi biang namar ba u leh ma u. Hynrei kane ka sngi nga kwah ban kren ruh, ki don ki bynta ïa kaba U Blei em um lah ban leh. Da lei lei hor kit hor dan um lah ban leh. Bad dei hangta em, kumba ngi tip U Blei u lah ban leh, don ruh ki bynta ïa kaba U Blei um lah ban leh. Ngin ïa kren ïa kane ka mat ha kane ka sngi kaba mynta, bad shuwa ïa kata nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ïa phi kiba la ju peit, ïa phi kiba dang sdang ban peit. Ba nga da sngewnguh shisha ba phi don interest ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi, U Jisu hi un kyrkhu, ba nga ngeit, nga duwai ba ki khmat jong phi kin plie, ki shkor jong phi kin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ka da ngam sha ka dohnud ka jong phi, ka da ngam sha ka mynsiem ka jong phi. Ba phin ym long tang kita ki nongïohsngew, hynrei phin long ruh ki nongleh ïa ka ktien. Bad ym dei tang kita ki nongïohsngew, phin da kynmaw ruh ïa kane ka ktien, ïa kaba phin lah ruh ban sngewthuh janai ïa ka. Ha kane ka sngi, kumba nga la ong ïa phi, ngin ïa kren ïa kane ka subject, kaei kaba U Blei um lah ban leh. Kaei kaba U Blei um lah ban leh. Nga sngew kumba ki don katto katne tylli ki mat ïa kaba U Trai um lah ban leh. Bad kawei na kata ka mat ka long, U Blei um lah ban lamler. U Blei um lah ban lamler. Don baroh kaba U Blei u lah ban leh, hynrei tang ïa kane U Blei um lah ban leh, ba kata ka long um lah ban lamler. Bad dei hangta namar ba um lah ban lamler em, ngi sngewnguh haduh katta katta ïa kaei kaba u la kren, ïa kaei kaba u la hikai, ïa kaei kaba u la kular, kata kan urlong beit ha ka jingim ka jong ngi. Namar U Blei uba ngi shakri um lah ban lamler. U Soitan u dei uba kren, ba u dei ruh uba nang ban batai. Tang ba kata ka jingbatai ka jong u, kata ka jingkren jong u baroh, ka dei tang ka jingshukor, dei tang ka jinglamler, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar u kren ïa kiei kiei la ki jong. Bad u kren ïa kata kaba lamler, bad u kren ïa kaei, kata ka jingshukor. U kren ïa kaba thok, u kren ïa kaba thak. U kren ïa kata kaba ym don ei ei ruh em, kaba shu long tang ha suiñ, kiba shu sngewbang ban ïohsngew, hynrei kim don jingshisha ha ka, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar u dei uba lamler bad u kpa jong ka jinglamler. Nga la pule na ka por sha ka por, lehse na pdeng jong phi phim pat ïohsngew ïa kane ka ktien. Nga kwah ban pule ïa kane ka por, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Na u Ïoannis kane ka lynnong ba 8, kane ka dkhot kaba 44, ka Baibl ka ong kumne. Phi long na u kpa jong phi u Soitan, bad ïa ki jingkwah jong uta u kpa jong phi phi ïa mon ban leh. Uta u la long u nongshonnoh briew naduh kaba mynnyngkong, bad um ju sah ha ka jingshisha, naba kaba shisha kam don satia ha u. Haba u kren ïa kaba lamler, u kren ïa kiei kiei la ki jong. Naba u long uba lamler bad u kpa jong ki jinglamler. Ka Baibl ka ong kumta. Ba nga ngeit don na pdeng jong phi ha kane ka por, phi ïa ki jingeh, ki jingleh, phi ïohsngew shibun ki sur. U Soitan u ong kan jia kumta ïa phi, phin sa long kumta, ka ïing jong phi ka sa jot, ka ïing jong phi ka sa pra, u ong phi phin sa duk, phin sa khuslai, phin sa jynjar, u kren u pyni suda ïa ki jingeh, phin sa ïap, phin sa mad ïa ki jingtynjuh kiba kumta kumta, lane u kren ïa phi kumta, te ka ïing jong phi shisha ka sa long kumta, ka kamai jong phi kan ym long, phin sa khang kane dukan, phin ym lah ban siew kane ka bai dukan, phin ym lah ban siew kane ka bai nongtrei, phi hap ban khang, bad u pyni ruh ba phin sa dap ram, phin sa dap shah, u pyni ruh ba phin hap leit khrong lashai, phin sa duk, u pyntieng ha ïa phi ruh kata. Tang kwah ban ong ïa phi, pynsngap jar u Soitan namar u dei uba lamler, u dei tang U Blei uba shisha, U Blei jong ngi uba ngi shakri um lah ban lamler. Um lah. Namar u dei uba shisha. Ka Baibl ka ong kata, phin ïoh ithuh ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan pyllait lut ïa phi. Bad U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba shisha. Ka point kaba nyngkong kane ka sngi, U Blei u long U Blei uba ym lah ban lamler. Um lah. Da lei lei un ym lamler, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngi pule kane ka por na ka Jingkheiñ ka lynnong kaba 23, ka dkhot ba 19. Ka Baibl ka kren kumne. U Blei um long u briew ba un lamler, lymne u khun u briew ba un kylla kaba mut. Ïa kaba u la ong un ym leh, lane ïa kaba u la kren un ym pyndep noh. Kane ka dei ka ktien ïa kaba U Trai u kren. U Blei um long u briew ïa kaba un kylla, lane ïa kaba un lamler. U Blei um dei u briew ba un lamler. Ïohsngew bun sien ki briew ki kular, hynrei ka dei tang ka jingkular, hynrei kata kam poi shano shano. Bun sien ki shu kular, bad ki kmie ki kpa teng teng ki kular ki khun, hynrei ki shu lamler teng teng. Khamtam ïa ki khun rit ki ong ba nga sa rah mynmiet shibit, ne nga sa leh mynta mynta mynta, shu pynbieit kumne kumtai, ba khyllung bapli ki la bieit. Hynrei ka dei tang ka jinglamler. Ba dei tang ki khun bapli ki shu bieit. Te dei tang shu kular la ka kular, hynrei khlem leh, kata ka dei ka jinglamler. Te dei tang U Blei jong ngi uba ngi shakri u dei U Blei u bym ju lamler. Lane um dei kumta u khun jong u briew ba un kylla ba mut, kaba mut ba un kylla te u la ong te u la ong hadien nangta u ong, o em phi kata ngam khlem ong kumta lane, o nga khlem kular kumta lane, o em nga, u lamler te. Te u kylla ba u lamler. U khun u briew ba lamler. Kumba U Blei um dei u khun jong u briew. U Blei um dei uta uba long kum ngi ki khun bynriew kiba lamler ne kiba kylla jingmut. Shipang shipang, shipang la ong kumto, shipang la ong kumto, shipang la ong ban leh kumta, shipang la ong leh kumta. Kylla jingmut, kylla jinglong, kylla ktien. Na ka por sha ka por. U Blei um dei u briew ba un lamler ne u khun jong u briew ba un kylla jingmut. Ïa kaba u la ong hato un ym leh. Bad ïa kata kaba u la kren hato un ym pyndep noh. Shisha, shisien ba u la kren un leh, bad shisien ïa kaba u la kular un pyndep beit. Te dei ta kane ka point kaba nyngkong ha kane ka sngi ka long ba U Blei um lah, bad um lah ban lamler. U Blei ba ngi shakri um lah ban lamler. Te dei ta ka Baibl ka ong ïa kata, da phi pule na ka 2 ki Korinth ka lynnong ba nyngkong ka dkhot kaba 20 ka ong. Namar ki jingkular U Blei katba don ki long ha u kaba hooid bad ha u kaba amen, ïa kaban pyndon burom ïa U Blei da ngi. Namar ki jingkular ki jong U Blei baroh kat kiba don. Baroh kat kiba don. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ha U Blei em ka long beit hooid bad amen. Ha U Blei ka long hooid bad kaba amen, ïa kaban pyndon burom ïa U Blei da ngi. Kita ki jingkular ki jong U Blei baroh ka long ban pyndon burom ïa U Blei hi da ngi. Ïa kaba u la kren un pyndep ha ngi, bad namar ba u pyndep ïa kata ka long namar ka burom ka jong u hi. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, wat nym sngewkhuslai ïa kaei kaba phi ïaid lyngba ka jingim ka jong phi. Wat ju khih jingmut ban leit shane shatai, ban leit wad ïa ki blei jong kane ka pyrthei shane shatai, ban leit phah duwai shane shatai, hynrei ngeit ïa kaei kaba U Trai u la ong. Wat ju leit phah kñia, wat ju leit phah peit, wat ju leit kiba kum kita, namar U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba bitar ruh. Kynmaw ïa kata. Bad um lah ban shu jem nud sah. U dei U Blei ruh uba bitar. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, kawei na ka jinglong ka jong U Blei ka long ba U Blei um lah, ba kata ka long ba um lah ban lamler. Nga duwai ha kane ka por ba U Trai un ai bor ïa phi ha kane ka sngi. Ba shisien ba U Blei u la kren, shisien ba U Blei u la kular, shisien ba U Blei hi u la kren em, un leh beit ïa kata ka jingim ka jong phi. Kam pher phi eh katno kata ka situation ka jong phi, ka eh katno kata ka jingeh kaba phi ïakynduh. U Blei un pynmadan lut ïa kita namar u la dep kular, u ong ba ïa ki khoro kharam jong phi ngan pynmadan, u ong U Blei. Bad ïa kata ki jingkhang rnong kiba kah ha khmat jong phi, kiba eh phim lah ban pynpait, phim lah ban pynpra, U Blei u ong ngan pynlwet jin ïa kita, U Jisu u ong ngan pynlwet jin ïa kata. Kin lwet jin. Bad ïa kita ki dieng jingkhangnar kiba kah ha ki jingim jong phi, kita kin kdiah lyngkhot lyngkhai, ong U Trai. Te dei ta em, haba U Blei u la kular kat ïa kata em, wat khuslai. U ong wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, wat sheptieng, u la kular em ïa kata, ngeit beit. Te dei ta na u Isaïah 41 ka dkhot ba 10 ka ong, ngi la pule na ka por sha ka por, nga kwah ban pule biang, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Te wat sheptieng me namar nga long ryngkat bad me, wat sngewma namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid ngan ïarap ïa me, hooid ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. U Blei u ong ngan pynshait bor ïa phi. U ong ngan ïarap ïa phi. U Blei u ong ngan kyrshan ïa phi da ka kti kamon ka hok ka jong nga. Ka dkhot 13 ka ong, namar ma nga U Trai ba U Blei jong me, ngan bat ïa ka kti kamon jong me. Da kaba ong wat sheptieng, nga ngan ïarap ïa me. U Blei u la dep ong nga ngan ïarap ïa phi. Nga ngan ïarap ïa phi. Kynmaw ba U Blei u dei u nongïarap ba hajan eh jong ngi. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi, U Blei um lah ban lamler. Ba u ong ngan ïarap, hadien nangta u ong ngam lah ban ïarap. Em, shisien ba u ong ngan ïarap, un ïarap beit. Shisien ba u ong ngan kyrshan, un kyrshan beit. Shisien ba u ong ngan bat ïa ka kti ka jong phi, ngan ïarap em, un ïarap beit. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi, la u ong wat sngewma, ka dei ïa phi ban ym dei ban sngewma. U ong wat sheptieng, phin ym dei ban sngew sheptieng. Ba u ong ngan long ryngkat bad phi, un long ryngkat beit, un ym jngai na phi da lei lei ruh. Te dei ta ka ktien jong U Blei ka ong, haba u ong ngan ïarap, ngan ïarap beit. Un pynshait bor, un pynshait bor beit ïa phi. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi, un kyrshan, un kyrshan beit. Un ym kylla ktien namar une U Blei uba ngi shakri u dei U Blei u bym lah ban lamler. U kren ïa ka jingshisha. U Jisu u ong nga long ma nga ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. U ong nga long ma nga ka jingshisha, ngam dei uba lamler, nga dei ka jingshisha. Te dei tang ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi ïa kane ka sngi mynta. U nang ai bor ïa phi ïa kaba ngin nang lah ban shakri ïa u, ïa kaba ngin nang lah ban ïaid ha ka jingshisha. Bad kumba U Blei u long u bym lamler, to ai ba ngi ruh ngin ym long kiba lamler. La phi ong bud ïa U Jisu, bud beit, wat ju kylla ktien. La phi ong Jisu nga ïeit ïa me, ïeit beit ïa u. Wat ju pyni tang na shabar, hynrei naduh napoh ai ba phin long shisha kumta. Wat ym pyni tang ha khmat jong ki nongïalam balang lane wat ym pyni ha khmat jong ki pastors lane kita ki shakri ki jong U Blei, hynrei haba phi long kumta kumba phi ong na ka shyntur, ai ba ka dohnud kan long kumta. Wat ai ba phin lamler. Namar u briew u lah ban lamler, U Blei un ym lamler. La phi la bud shisha ïa U Blei, phi la bud shisha ïa U Jisu, ai phin ïoh ïa u juh u mynsiem ba phin ym lamler, phin long hok bad U Trai, phin ïaid hok bad U Trai, phin im ban pynsngewbha ïa U Trai, phin im ba U Trai u peit ïa phi, em, un da hun jrut ïa kata ka jingim ka jong phi. Bad nga ngeit, ïaid da ka jingshisha, long ha ka jingshisha. Bad ka nongrim ka jong phi kan long beit ka jingshisha, bad ka nongrim ka jong phi kan dei ban dei ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit, wat ym im ban pynsngewbha ïa ki briew. Da kaba phi ong Trai ngan pynsngewbha beit ïa me, tang da la poi pat ka por phi la pynsngewbha noh ïa ki briew, wat lamler ïa U Blei. Wat lamler, namar U Blei u dei u bym lamler. Ai phin ïoh ïa kajuh ka jinglong ka jong U Blei, ïa ka jinglong ba phin ym lamler. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi ïa kane ka sngi kaba mynta. Phi ong Trai ngan bud ïa me, bud beit. Wan ka pop, kyndat ïa kata ka pop, kyntait ïa kata ka pop, ong ïa kata ka pop ba kan phet na phi, ka hukum kata ka Soitan ba kan kyrïah na phi, ba kan phet shadien. Ai phin im ka jingim kaba hok. Ai ba ka jingim jong phi kan long ka jingim jong ka jingkyrkhu. Ai ba ka jingim ka jong phi kan long ka jingim kaba U Blei u peit, ïa un pyndonkam shai ïa phi ba lyngba jong phi shibun ki mynsiem kin wan sha U Jisu. Phim da dei eh ban nang ban ïalap, phim da dei eh ban nang ban kren, hynrei ka jingim ka jong phi kan nang ban ïalap. Ka rukom im ka jong phi ka dei ka jingim kaba phi nang kein ban ïalap. Ba dei hangta ki briew ki peit ïa phi, kim i ïa phi, ki i U Jisu. Ba kata ka dei kaba kongsan tam. Ym dei ban shu bang tang ka niam, ym dei ban shu bang tang ka ktien, hynrei ka rukom im ka jong phi ka long shisha thik kumta. Ka dohnud jong phi ka beit bad U Blei, kam ju lamler bad U Blei, kam lamler ruh ïa u briew. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi mynta, nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi. Trai, nguh ïa me ko Pa, namar ko Trai ka pynkynmaw ïa ngi ha kane ka por ba Trai mem lah ban leh, ba kata ka long mem lah ban lamler. Mem lah ban lamler shisien me la kren, me dei U Blei uba kren, bad me dei U Blei uba leh. Me dei U Blei uba kular, me dei U Blei uba pyndep ïa kata ka jingkular. Ngi sngewnguh ba ngi shakri ïa me U Blei ubym ju lamler. Me dei U Blei uba hok, me dei U Blei ubym ju kylla. Ai nguh Trai na ka bynta ka jingbha ka jong me Trai. Bad ïa kaei kaba me la kren ha ka ktien ka jong me, ïa kaei kaba me la batai, ïa kaei kaba me la pynpaw, ïa kaei kaba me la ïathuh lypa, kata kan jia beit thik, mem lah ban lamler. Bad Trai, ngin ngeit ha ka jingshisha ka ktien ka jong me, ngin ngeit ïa ka jingbatai ka jong me, ngin ngeit ko Kynrad Trai ïa ka jingïathuh lypa ka jong me. Bad nga ngeit ko Trai ba kine ki khun ki jong me haba ki ïohsngew kin shim khia ïa kaei kaba me kren, namar ka ktien jong me ka dei kaba shisha. Nga duwai, nga kyrkhu Trai ban ai ka dohnud kaba khuid ïa kine ki khun ki jong me ruh, ba kin long da kata ka dohnud kaba shisha, ba kin shakri shisha ïa me, kin bud shisha ïa me, kin long shisha ko Trai, kaba shapoh bad ka shabar kan long shisha. Kan dei ban long artylli ki dur, hynrei kawei ka dur, shi dur, shi jinglong. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ba U Trai un nang pyndonkam ïa phi na bynta ka burom ka jong u. Un pynsleh ïa phi, phin ïaid ruh da ka jingkmen. Phin ym khuslai, phin ym sngewma, namar U Trai u long ka jingpynim jong phi. U Trai u long ka jingshai ka jong phi, u long ka bor ka jong phi. Ïano phin khaoit, ïano phin sngewma? Haba phi ïaid bad une U Blei ubym ju kylla, shisha kaei kaba U Blei u la kular na bynta jong phi kan ym kylla. Namar nga tip ïa kaei kaba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai. Nga pyrkhat ym dei tang ka jingsniew hynrei ka jingbha, ba ban ai phi kata ka lawei bad kata ka jingkyrmen. U Trai u la kren ïa kata ba u la dep pyrkhat lypa na ka bynta jong phi. Ba U Trai u la dep pyrkhat lypa na ka bynta jong phi. Bad kaei kaba U Blei u la pyrkhat kan urlong, kan jia long beit thik kumta. Ai nguh lypa naduh mynta ka sngi namar phi shakri U Blei ubym ju kylla. Nga duwai, nga kyrkhu namar U Trai u la pynkhreh lypa kaba bha tam, kaba phylla tam, kaba itynnad tam na bynta ka jingim ka jong phi. Ïaineh bad U Blei, wat ju kylla. U Trai un ym kylla na ka bynta jong phi. Nga duwai, nga kyrkhu ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U Blei um lah, ba kata ka long um lah ban lamler. Un leh ïa kaei kaba u la kular, un pyndep beit ïa kata kaba u la kren, kan urlong beit kata ha ka jingim ka jong phi. Blei un kyrkhu ïa phi, ïaineh bad U Trai haduh kaba kut. Ngin sa ïashem ïa lashai ka sngi, khublei shibun. Amen.